Mensaujur u Abu Obaida unong aiktin bapau baha jongkilen no ka Hamas ringkat henrengut ke erang ki belayap carbom ka Israel hadin gajing berngam ka Hamas ya ki belasha Arabor ban marsiteng ki nong song ka Gaza ki menta hap deng gajing tengan ka pajur baha kublei pi baro ngipjang sobai pi syaka kubor jongi lengba ka nega channel jongi kana kitiar unong aiktin bat ubadeiru uwe ni ki nong ilam bahakli ke erang ka Hamas ubalatip kumu Abu Obaida ya une unong ilam balaju iru man kipor hakilat ptai kubor naki erang ka Hamas. Ki kubor kile itu bau Abu Obaida menta udan hapteng gajing mensau ka bajur ba nakadau gajing hiertma kisipai ka Israel a Gaza hanong ba Khan Yunis. Susu hagane gajing jia ya une uhe ka Hamas la itu ru bat rengkat ki weipat nreungut ki erang kane ka kenhun kilayap hasan na gajing hiertma kisipai ka IDF. Menta ya une unong ilam bat unong aiktin ki erang ka Hamas lapun kitno Nasar Hospital Khan Yunis. Ban ai gijing sumar ki bakarki yathu ka kubor ka bakat kum na kamosat komentari. Hagawai pat ka kubor laong bagi sipai ka Israel kilatar bombyang haki benta jong syapang syati ka Gaza. Kane ka deiru adin gajing maham ka Hamas bakan nom pelai iki belasha Arabor lada ka Israel kan om pelai iki koidi ki belaset iki ha Israel balada ka Israel kanom sengap setia ya kane gajing dawa jongki kandan ru gajing ma ka bakrau ya ki bakal Arabor. Katba ki kenun erang ka Palestine ru ka Islamic Jihad kelakam bamaka ru kalatar bom ya kaying ha ka baki sipai Israel kidang kenra bakadang wat iki tunnel hapo kane ga jaka ha Gaza. Katba kane gatma ka bashar kai kadang yaip teng hadu menta kinong snong ka Palestine pat kidon menta hapring ka jingduna bam ka bajor hadu kata katkom ka report na ka World Food Program la itu ba marsi teng na kinong snong ka Gaza menta kimat ya ka jingtngan na ka daw jong ka jingduna bam ka bashar kai kambon ru kibla syakta kidegi kelong ki kena bat kilong kumi na ka daw jong ka jingdang peteng kane gatma hapdeng ka Israel bat kileno ka Hamas. Katkom na ki report laong baki belayap nadu belastang kane gatma hadu menta ha Palestine kilapoi syaka kenai jar kenai spa ngut tam kentop ki kelong ki kena bat bon peu hajar ngut ki bala mensau bat kala klem ying klem sem katma hapdeng kini ki arliang mamla kampat syam lakut setia to yai abat ngi ki weipat ki jingjia nagani katma kublei shibun.